kini kam election nama kat bagi seni kinangwan kajingraham jengka po jengki paiba ro kadang tiu kadang kajingerung kadang kajingemi ham kabaya pensiong nongrim banwat ya nongrim la kakam scam ka NPP ne ka WPP nama kini artili kini kun kini kun kama long kama crowd te manoban job nima ban ya thulupa ya kata namar menta kasa hau paiba makidang pule na kawai kesni ya ke ka baki kan basar keren langba ki YouTube hatalan lagalong hamhoi hawar halangam hasor ha juai hanu langba kini ki khubor YouTube ki osngaulut baki pensiong nongrim ya kirukom keren la kata kejingkeren kalong kabakila bansania hakano ke parti kin saaya kebut te hakajing syem jonga hakine ki sisngi arsngi ki menta hadu menta kesngi jan mit kaba ngayat keleng saudong yang kene kesor nung stoin mat habange kendo ya ki riurang ba khamtam ki nong sensar balang lagi long hakikin huniam ki bapher lagi long tirurang ba ki ba dei haki sinong ki thau keleng haki dukan sya haki surop ha kaba ki thu bat ki thir kia pensiong nongrim te kane ke jok jongi ngalap ba menta kadon kata ke jingerung yami namar ba ban pensiong nongrim hanno kin ai kabut namar kumban ongno hakane ka sen ka banang kong ka mga keren lang baka video siya baro ki seng perthei bat ke jingker pat ka bah khmat jonga kalong ba kin pendujat no ikar kom keren si keren sang ka baar kin pendujat no ke jingir kedau kti kawai ke parti kawai pat te nga sneo kemen sibune ma nagaliang badang lo tenong wa kham duna ka kerensi handrei wajar kerteng yang ngaru ujar bakala ka kerteng ru kamdei ka jat ru kamdei te wong wa ka temen krebik ke temen arsap ya kata te ngale te bangam yo ubleu kham ai ngam kwa tang arsap nga kwa sausap sansap namar ba habayo e kasap kamut kade ki jingker khu ka bakrau andre kata ka bam de ngam jubam ki namar ba ngabam tang gaja ka johor bat tu ro ngam tu nang ta sakhiam ler ro ngam nang ta mane blei thau ro ngam nang klim ro ngam nang penyap briu ro ngam nang kia jing sniu baro ngam nang mereka manganang mangaban nang hi halaka sni halaka step halaka mit kalau nganang ban ya wer yang ini bread no ya kini ki tinsi ki tinsang namar kini ki tin ki ba sniu ki ba jabo haka keren lane haki komen kalau ba ngating ya ka perthei ka banwan ya ka pateng menriu ka banwan kini ki khun rit jungi minta surok lu kiliam nang baha ban kerensi namar ba ki pe youtube ki yo i nong kerensi lagi ne knas kul ki pule ki komen jung ki news lu ki bon ki ba kerensi tenga tharai haba ki thna ru ki abut banyale kumta te nga ima namar ba yo la syai kane kade sembai jong kajing sniu usumbai jong setan dia ka bet dia ka perthei kine yo lese ki khonrit wada haying mane ro dia seng kinang keren sniu no nomar ki bot kine ki youtuber kine ki nong komen kine ki nong keren ki tin ki ba jakhria ta don ki jing sneu nga sneu ba ka kta hi khamtam ye ki khun kristan ya kalau we jo kine ki barit ki baria tenre nga sutenap pat vào badang wa penduna gini ke konferensi
Hanai ngasnyo nyum kendiat namar ba ulai pendon kami ni ketin ba uong ade visu. Kene ka kentin ka ban penyesrim yala de bat visu, nale ban kam ba ulong kum visu. Kane ka ketin ngaru ngalahap ban hakejaka bangan panmap no ble ngan panmap badeng do tedong iki pop na ba bade visu te de visu hok ne visu kai ne udah don nongrim kan kon kom bawa man ong ma ngalong kum visu te ka e na pule ka ni testament ki mathmai ki ong hakte kisni kin sami kini trupa ka belum ler ki ba kam mila de bang ngalong khunu ble la ne ngalong tau boleh memang terlupa. Ngayon itang hari Rusia kilakem itu bisu Rusia, kilakem nggak spy Rusia ngayon bat itu bisu England lu tahu sakema, kibon kiwe diri lu kidon bisu, tapi somneu bano tedong makam bau de bisu teh. Nah tarai dese habau pam kumne yo lese, udah beriu ba ong dau blei lese hau ba unut ban kam bau de bisu teh. Gua serim tik bat bisu te se kabut ru kan sapai lut hau ngat harai kumu tau supotar jongka WPP namar ma nembut jo tau bisu ten budiano he hagane ka perthai habut jo ta mar de buriu ba ladon yang kata karang ka bakat kata ngate ngasneu setting te lada philong sisa kumta te ba phio bor ban kam de kumu bisu te ya kita kiung penmong ngai phire mapno badeng no tedong namar ba phide bisu nga ni tang briu bopok na septing tenre na suong tai kan ko we ba lada phira penduna kan ke jing keren sang ong kublai sibon ya kata ke jing job te lada job ba marmo kade ka benta ka ba bleu wajit ke u bat bang penlong ya u kung nong ikmat ya dipetba lada job u barok kru kata kadai ka benta ka bau bleu bu bau job tenre ka jingi khon te kide kine ki ar bat ki bleu kine ki ar ngot bat ban yanu jore karakter jong ki ru kino ki bleu ki ba bha hakmat ki bleu hakmat ka balang ban le se hakmat bleu kide kine ki ba hakmat ban hati yung mane ban yalam yo pai ba ban yalam ha ka jing hikai na ka benta tin bleu kide kine ki ar ngot te nga ngam ong bang isi yano ngale jel na ki komen yang hanu kato ngayo i kung baar spatam dan kitinsi ki komen yang ngalaong na dunong kong banga te ngam siyoye namar ba nga pediang yaw tau ba isi yang ba nga i yaw tau ba keren sniw yang nga i kita kinungsun jo nga i gro ite bales sniw nga i nga to keren kung baong bo hoping ka do jo nga kamlut keren kat ka ba pimon hanre lada phi keren pat ye ki we te kakta ye ki khunria kakta yo bobon balang ne ngasngeu ba kata te hak imlang salang haka kalong open ye ki khna hakalang sodong ne kalong ka jikai ka basniu te ngong ke yang inom le ki ko bukum ka de ka kor ngi ka ka pamut te ne datang yang ngati to le kan ka ba phimon ngam le ni ka do jong ka mlut ngapat ngasngeu kan kan ne ba ini kinang ki ba kersan yau kandidat jago WPP u doktor marbo te khamtam ngaong yau ba arden ro u bangayo sneu sukro kti kata kesoka kedok kti kesoka te persang sebardan banom kedok kti su kata kesoka namar lasai ndala long sorkar saphi se stiwe kin kedau ye bat kami simi ke jinga kedau kti te haka jing sisa haka jaka ba phin kedau kti kalau bha ba phinong tol tre le kumta pani kan ti ke badai ban tre khnang ba kita ki jong wa prestun ki jong parat sama kin ya tre ya kata ka ka ba phi ai boi kamut kan bha te Andai ban suyawonia ta kamut bakata te kampoi seno suin kawonia lasai da job WPP NPP lo da khami telang katoka isu kitin khasi jong phi ka kut hasuin
Lada job UNPP di don bok ke nyamar bat sorkar bat MP kia telimlon telaban yo tin kasih. Tang su job WPP lah ka jong kasur, UNPP lah ka jong kasur teh. Kata tele kle pedeng laya pak kalang brot berulang kasih hamadan teh. Laya keluar kai ke pertei. Teh kalau bahaba ban suya peni ya ngenya tre tole kumta naka menta ka baha ya ka jai bin riu khasi bat stun sobha lada ba kreden badan kulokti phiru ba prestun bom bit su ba phinle ka to ka stai ban ong ba phin sngoran ban ba phin kulokti len wat jule kumta namar ki kham start ti bas ngap ban yo to bakre ki kham start ti bas ngap te kinong snap kila snow kenjing la pi pat pim snow e handai lada pi suaisa konggong bo ping ka do jong akam lo to kren ka ba pimon tre bek na ka menta ka ba ti pai ba ka mo tin sai ka bai nong ka ba tam na ka menta ka ta ka jing tre ka ba fitre ngi so tho pida kenno ti pai ba kila kenno kan pipi sene sawes ngi so tho ha ka por ka ba ki kini kiwe parti basin syar ki jongu ke uneu doktor mukul sama hano non surok hane hawas jongi non surok hano tang suwarno kwadrat sangma teh para karoro chief minister karoro ani ni ki surok las ngau tenang kun hijai kane kawas te kane ka pisaro ka baki pentre surok msemla tho to pisaba NPP Relas thoi katu Government of India, kani ka pesa juga India. Phi katu ladanya keno than ya ta ka jing chamram to kwanrat ru pekse katu ka minister kan thai jong sentral kawan keren kumno hangnya silom jing di lerang phi ti trai nong ai pisa ki keren da kumwe mong kuno da kumwe kam lerang ni kinong snap tenga ong phi ba to wen no gini gini keno yang ya kata kan orim ka ba phi don ya thu hau pai ba ya thu te lada phile kumta kata kamu bu pai ba un bisar bat kan don ke jingkermen ya kata ka parti ka bayai kan urim ban kan mas election tenga seno tenak ye ba marbo ida keren itu ya be kan urim na jong barok ya bai keren be ke isu jong ke parti na ka menta ban train na ka menta ka roi ka par na ka menta ke imlan salang jong jai beriu kini ki tong ne kini dong kersan bat kisua truk, kisua kru, kisua kawang ketik, kisua kawang mau. Kini tepi mlong. Kalau bangun no, ba prestun, wan jenom snoren. Kalau bangun no, barnen, wan nom kedau tisu. Lalu piai kedau siai kedau. Ngin pule gitu gi jingkran yo pi hagi jaka ba ro ka pilih kan bas. Ngin pensiong nong rim. Kata kamu bersepek ke bot kan hiar kan no. Hiar itu kan hiar baik. Ubado tendang wong kan tam, ngamong kan hiar. Telada kimnge endarianyo pin sasmutho ba peleng kajingkran tuk temen nong stoy kalong kumta te ubano tenong rudawan bhai ka kerteng jongau dewe dawan bhai ka jat dewe sukenno bau dew to high level tapi high level kamun kemno pitip te philia pule yu phianang man kren phareng kata ka high level kami nang no sedang mano kamut kumno ka yo kumno ka kata ka high level ka trekam kumno hide men suthu ye kita high level namar haka jing suthu jongata hakane ka west jongi de empat dan high level piwero ngalele la jong kemun kanang du bah bon teng teng yo phau ngan thip kilo piong ngan high level te namar kata wat ju keno bang sap yano lemda phi adon lang kata kapor biasa pisah ke ai khendiat ke phi de se phimong phi thu bam sap namar khamai bun ha kapor ba phi sam lada mendei kom ta kum no ke pitip lada to ba prestun no bangsa utu kum no to pulit wino no to ba prestun aba ini kena no stan kita tu tan ini no blok tu siar tu sniang pulit ba kem ba set lock up yo to ba prestun bai haba waktu kan ke pisah pai ba phi kum ya kata philek berbi ke perthai trai uto pai ba no snap fabi hadu kan lo uto pulit un ino yo to nung tu te ada perkhat ba lada pensisya ka ai mau ne le mong to la pandai hat kari la thep lock up tati utawa de sisya mong to namar ba pek menta kiwe ki ong ba ka jing krong pisau warden
Dia ki paiba dah kita ki jan kerja dah kita ki borti kami bon ki jingkeli ngangam penrem namar mo paiba wai haba wai sum ha paiba long ngo jingken siau hing mane tu mo ya Henry tip yo se kapisa ai hawa dan kabut phaen pipi tip kata namar kapor ka kawa wai man singi man mit wan ba be hing te tip kata pinong tip nga tenga ong